Kaladon kejingakran hakaying dorbar thawan ke Jela Meghalaya Haus Nam Arja Arpuar halor ke Surak dan Nongpo Umdan Bat Sunapur Hariboy District hakabau ba Prestun Tensong sembut Menteri Berikmi ia katanat PWD Road Suloong makamang tingka bensnai kini ke Surak kalong prapulai poin kendai praklur bat syan ansa sedang no yaka. Hadian katai kejingakran halor kini ke Surak kala kenja jar tat hadu bandawan biang ke election MLA Arja Arpulai hakabaki kertong kilakran mat kular ban yale kat bala ban penko ongo ika sorkar ban sedang no yaka. Hendrai shis nam tam kala yat penban ki basurtu ika jing selang hakalek kawan hakani ke Surak dai tang ki pat ba ki be kendu jing la kalong hakapor slap ni hakapor rang ru kumju. Kawai kalong kami ke belatip kerteng kum ke kong bindas im nakas nong maulong namar ke jing sngongia iki kular bat ke jing akran hasun nak benta kani ke Surak kala ther teng ya ke sarkar ya ki bor badai pet nadu MLA uba meral bonds im ki noi lam snong bat kum joro ki seng bhalang ki balas ngap jar halor ke jing ang not ki pat ba ban pen urlong ya kani ke Surak. Kani kalong kami kala dawa nak sarkar bah po shipos ngi dei ban sedang no ban snapan bhai kete ke Surak kumbala jukular nak kapor sekapor bat kala maham da ka baong bala da ka sarkar kamla ban sedang pentrai no hapo ka shipos ngi kumbala dawa nak liang jongka kan syem da ka sin jam ka bakham ting kata da ka barlet ban syong sa tngan klam da bu por hakmat ka secretariat kala ong baklai wer lang ru ki para nong syong snong ka than umdan marman bat kiwe ki baju ya lenti na kate ke Surak bakin yes nok ti lang bat ka hakane ka jing Ngawan hang ni ban mi syakmat na ka benta kijing jong pai ba bayar ka ni Surak dan nampak na kaliang jonga kum kariu kan thai simet ka bomdan ka association dan ya ka bomdan ka ka seng halang hendrei ngawan hang ni ban kren na ka benta kijing jong upai ba ubayat na unia Surak nanung po sya umden namden sya numpo ngasim ya kane ka sinjam baniyat syakman na ka benta ka jing jinjar jong padba ubayat na kini ki Surak daki peu hajar ngut ki briu ki yat na unia Surak hendrei na kaliang jong ngasim ka jing kit khia ka don ka jing sno khia ka bakrau na kaliang jong banyo ba ki briu ki bayat unia Surak ubas niu hadukat ne ubala jot hadukat ne ba ki daha baniyat da pang da shitom da jinjar hakino kino ki benta ki ha baniyat da unia Surak keng hasiu ro ban kran ha ka bayadei bat ngi kum ki kenthei ki babun ki kenthei ki bayat na unia Surak ki badang armet lane ki badang dep khakun nga suang na hinrei ha padang ke jing pang ke jing shitom ki ha baniyat unia Surak ubas niu hadukat ne kadon ka jing kta hanga kum kalong kemi ha bapet ya unia Surak bat nga kwaru ya kaban kerpan na ka benta jong ki para nong syong snong jong ne ka than ga jongi jong ne ka dong ga jongi hang ne baro nadu ki senjuk ramba snong ki association driver taxi nang ta ki we ki riu simen bakin ya sno aktilang bat nga na ka benta ka jing tmu ga jonga namar ka don ga jing tmu jonga baniyat syakman na kaliang jonga kum kalong kemi ngawan ban kerpat haka sorkar haka tenat sorkar PW Road ka badai ban pek ya unia Surak jongi bat ki we ki Surak ki badon haki nong kendong ki ba mat ya kaju kajing jinjar jongi kum ki dong nasyane sya than umdan jongi ki babun ki mat ya kaju kajing haki Surak ki lenti ki singken hendrenga na kaliang jonga nga kerpat ya minister badai pet ya kan ya ka tenat PWD Road ba un snubha ban ai ya ka jubam hapo si paus ni na ka benta jonga bat na ka benta ka jingdon kam jong ka dong ka than ke jongi halor jong ne Surak umden nongpo ngakwa ba pin jubab na ka benta jonga bat ngakwa ba pin pentrei no pin sedang no ya kan dia ka kam hapo kine ki si paus ni bat lada ka sorkar kanom pensngap bat kanom su nyau ya ki jing kerpat jonga kum kariu kenthei simen nga da raikut bat ban mi syakman na ka benta upat ba jong kan ka snong ka dong ka than ka jongi ban lecture secretariat ban sya jing
bat nga klem da bopor ya kata ka di sha jing ya jonga kaliang jongi ki kente kena ni layo sngew nga layo sngew ba ngala persyang ban kelih ya ki riurung ba ngiyo ni em yaw ne surok dan nong po te ki babon ki reng ba ki ong yang don ki baong bang ngin sayo don ki baon sa penshna no yaw ne surok don ki baong bala dep sungshon ya ka skim jong ne surok hinrei hadu menta ngampat yoi baki sedang ban shna yo ne surong ngampat yoi baki sedang ban ki yo nakabantau ne surong de nakataka daw ka bang ngakum ka long kami shimet hi ngami syakhaman nakabanta ka jingbit jingbiang jong upat ba jong gadong bat ka than ka jong hi barok ka we ade bat kinong mi khmat jong hi hakan de ka constituency hang ne hapo nong po haswa ke election niyo sneu ya ke jingkular jongki kertong ki jongi MA jongi ke bayang pun ha election ban penyo ya uneu surok umden nong po hinrei hadin maladap ke election mentah kala ya sistem tam hadin baladap job ya ke election hadin bangila la ban penjob ya kertong jongi ha ka election hinrei hadu mentah UMLA jungi umpat la ban penyo ya une usurok umdan nong po te nakaliang jonga ngam da tip bat ngam nut hiro ban ong bakadei ke jingle jong UMLA lane ke jingle jong no henrei nga tengah kerpat be direct sya ka sorkar baki dei ban pensngau ya kataka jing kerpat jong akum kalong kemi na kabanta une usurok umdan nong po jongi Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henrei ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henrei ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upaj ba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na ka taga daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba, pikirannya ke jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.